Hakani kapor nginyalit ban mani lang yatra. Nginyalit ban ai ngoi u nam ta ka jing bha ka jong u ka jing snei ka jong u ka jing ai e ka jong u pat ka jing yet ka jong u. Namar ho ni usnam baro si snam. U klem e no ingi. U klem lendet no ingi. Nginyalit lang ban ai ngoi u. Nginyalit ban mani u ngin kener kihti. Ngin pelai luat ya kani ka donut ka jong hi hakmat ka jong u. Ngin ai ti luat hakani kapor. Nong try nga ai ngu. Nginya ong lang. Mikin mau yang nga. Mikin mau yang nga. Mikin mau yang nga. Atrai nang ni nga ben benang. Ba mikin mau yang nga. Jingmane jonga kamla Panyanu jur jing e jong me Hynrei try nganom klen Banbha ya me shanu atrai shanu atrai ngan sham jong me nga kani ka Jingmane jong nga kamla panyanu jor jing e jong me Hynrei try nganom klen Banbha ya me try ngawan try ka jingit ka jong me try ka long hadu kata jingit jong me try yang akan ni ai go me try jingit jong me yang kani jingit jong me jong me
Kynmaw yang Kynmaw yang atrai nang ni ngapin pna ba Kynmaw yang Kynmaw yang Kynmaw yang atrai memshim linden yang atrai ngawan atrai ngawan Banbha ngakner gihti shami do balwen haba Kynmaw Jingmane jong mi atrai yang sngewsynei jong mi krau kata Jing jong mi trai nang ni ngayeng pat nang ni trai ngapin pena ba Kynmaw yang Kynmaw yang Kynmaw yang atrai nang ni ngapin pena ba Kynmaw yang Kynmaw yang Kynmaw yang atrai memshim linden yang sngewsynei Kynmaw Kynmaw yang Kynmaw yang Kynmaw yang atrai nang ni ngapin pna ba Kynmaw yang Kynmaw yang Kynmaw yang atrai memshim linden yang Kynmaw yang Kynmaw ya pi hau nu snam paro shi snam Kynmaw klem no ya pi klem linden no ya pi klem linden no klem pa ya pi nakadien klem kyntait ya pi klem kyntait ya pi klem kyntait ya pi kumu da so ho jao bla sha kyntait no yeah klem kyntait ya pi but Kynmaw ya pi Kynmaw ya pi ni kapor khot khon ya pi wong khon Kynmaw ya pi hakani kapor shisha da ka donot ko jongi paro da ka minsiam da ka Jingmane pa da ka bor paro nginyi ong jinge chong me tra yang akan ni but hakapor bigidang ruai ka ni jinge chong me tra yang akan ni berkat ya kelinti jong uni usnam baro shisnam berkat ya ke ka ba pi pi ha banya limba but berkat ya ka ni Kynmaw ya ka ni bu klem no ya pi linden no ya pi hakani ka por mata ka bigidang mani ngin khabrab lagi khamat ngin kner lagi ti strong jinge jong me tra yang akan ni but ngin berkat chi shai ka ta ka jinge ke jong hakani ka por jinge jong me tra jinge jong me tra jinge jong me tra jinge jong me yang kani jinge jong me yang kani jinge jong me yang kani jinge jong me yang
ong lang hu jing ye jong mi nga kan ni jing ye jong mi trai hu jing ye jong mi nga kan ni jing ye jong mi shah do do balwen ha ba Kynmaw jing pa jong mi atrayanga jing isenei jong mi ka krau kata kata jing ye jong mi trai nang ni ngayek ba nang ni trai ka ben ni ai ngo ime trai nam tak ke trai ki pam me la le ke je ke jongi kim don e trai ban aya me stang ka donot ke jongi trai ki Jingmane ki jongi ka donot ka baluat tai ka donot ka baluat trai habangi Kynmaw ya ke jinget ke jongi eme trai yem don ni show ban ong trai light stang ban ai ngo eme yem don show trai ke ban pa na me light
lats nak pacu ai ngoi betrai. Ngi ai ngoi me Jisu. Ngi ai ngoi betrai. Akrteng Jisu. Ngi ai ngo. Ngi duai. Pat ngi ai ngoi kini baro. Akrteng Jisu.